Nangkong ngai kuble pi baro haka kerteng ke batiang tam ke jong Yesus Kristus. Bat ngi pediang siu bhai pi share ke YouTube program jong ke United Christian Faith Apostolic Church. Bat ane ka por cha min sedang ni ke jong syukri ke jongi dengan pule na ke ketin ke jong belai 8 page na ka shitiu Paul shekinong Hebrew sau kalau nong ke dekat ke bekat sau. Namar kata habangi don urang ba lingdo bakrau wabala lej lemba ya ke beneng ya ki beneng. Ujisu ukun ublei tungin ya bat skem ya laga jingpla. Namar ngim don urang ba lingdo ubamla ban yas lem bat ke jingklot jongi henry ya ubala penshoy. Ya ki aka baro serim yangi henry klempop. Namar kata tungin ya wan hajan na ke jing shlur haka ket ke jing ai bangin yo pediang ya ke jing isen ai bat ngin yo shem ka jing ai ya ka ban yerap yangi hakapor madon kam tom blen kerku tungin lej ban pendem lang ha ka jing tuai trai ba ko doi sisin ngi wana khmat ga jom ya ble ko pa kanungi dap de ka jing sungu ka ba khrau able ko trai ka ba mela ai ngi kum ka ne ka lat bing yo ya ka ban shakri ya me ko pa ji subakara lemba ga ni ga YouTube program atra ji subakara ngi ai ngu ya me ko pa bat kumjur ngi doi men kerku yangi able ko trai ha ga ni ga khlimat atra ji subakara men kerku yangi lemba ga ktin ga jom me ko trai bing yo snio able ko trai kumjur ableng ada dua ngan pengentang ikan ika po baro ablek ko paji subukar haga keteng ga jomi atraji subukar mar kumjur ngi IT ikan ika po baro haga kti ga bron bor ga jomi yek ba min yo ban yelam ngi ko pa haga nika klimar ngi aisha me ko borom baro amen tehan ika po ngin po isha ga benta bangin hiro bangin mani yo try haga nika po nga IT haga shikaina mountain worshiper bakan yelam yek ga jingiro mat ga jing mani. Lord
I say I love you. I say I love you. I say I love you for who you are. Oh nga iyame na iyame There's nothing like your presence, Jesus. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and be the endless world. Nothing in this world can satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry.
world. Nothing in this world can satisfy. Oh Jesus, you're the cup that won't run dry. Jesus, you're the cup. Oh Jesus, you're the cup that won't run dry. Jesus, you're the cup. Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Oh, your presence, hallelujah. Your presence is heaven to me. Oh, your presence, God, your presence is heaven, oh, to me. Oh, singing Jesus, singing, oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Take don't tell me, long nothing oh, Jesus. Oh, Jesus. Take don't tell me, long nothing. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Oh, your presence, God. Oh, we love to be in your presence, God. It is heaven, it's heaven. Oh, hallelujah. Yeah, you don't tell me try. Hallelujah. Bat hane kapor ngan IT hai sapi nong bri bi in samingi ya ka ktin ka jong play. Yang kublai piwai hagni ka klipmat haga kertang betiang tam ka jong trai Jesus Christ ulong penem ya jongi. Yang ngo yo blai sasisian pat ngila ban wan shigi yin ka jong pi ban ya sami ka ktin ka jong blai ban hikai pi na ka benta ka jingtai ya ka mensim. Parganget skam ka ktin ka jong blai ka long ka bor. Kam tam na ka benta kita ki bashashkor bar ki basliang ya ka. Tena ka benta jong ka poru nga kerpat ye pi ya ka ben shashkor ka ktin ka jong blai bat ka jing hikai ka ba kerpang ha ka ski ka long shapang ka jing san hauth le ka jing san ha ka jing la ya kon pendon kam yoni utle ha ka rukom ka badai bat nga nget scam kan ni ka jing hikai kan long ka jing kerku na ka benta jong pi kan ni ka jing hikai kan long ru ka jing hikai ka ban ai bor yangi ya ka bangin nang san shushu haga jing janai jong ka jing shakri blai pat kham tam haga jing rei ka jongi bat ki wei pat ki breu kat bangi nang don haga ni ka slap prathai
Tena ke benta jong kane ngakwa ia ke ban stang da ke ban ya thu shapi shapang ka jing hikai shapang uthlet ka rukam kren la fin pe ya ke Bible hai ke bon ke benta jong ka jing tho ha ke tien ke jong blai ka don ye ke jing hikai ha ke ne ka kapang but tang ha ke kitab proverb laong badon kumba shispa san potli ki jing hikai ki bayadai bat ka jing pundon kam yu thliet bat ka rukom kren tika pen iba kani ka jing hikai ke long ka badon kam badon ki bawat bnia ki ong ba kani ka jing ka uthliet breu ukran ye ka ktien kumba khat pra hajar tli ki kentien ha ka shisngi don ki bawat bnia na ke benta kibre ki bam bonia than lani kibre ki bam shusngap ki ba shubyang average ubre Ukraine ko makhat pra hajar tli ki kentien ha ka shisngi nagini ki khat pra hajar kanu ke badai kanu ke balaj kanu ke batay bat kanu ke penjat kanu ke wan ra buram yublay bat kanu ke wan ra buram yublay ngimla ye ke bentep haga jing em ko baman lagasngi tadena tagadaw kwa ye pi ba pensot ho kalong ba don kam bangin yo sngo ya ga jing hikai shapang ga jing pundon kam yo thlet but kakwa ban IP kumba sautli kimat halor jong kani ga jing hikai ka baning kong haga bay day but uthlet ga jing san haga jing pundon kam yo thlet kum ki banget leni ki kristan ki belong ki khon ke jong blai ka baning kong idon kam ban skot khu ba ka don ka bor hau thlen ka don ka bor ha ka ktien ka bangi kren habang kren chapang uthlet gamut ye ka kentien ka bangi kren leng ba uthlet ka ktien ka jong blai ka ong ha ka proverb ka long ka ba khat pra ka khot ka ba arpway ka jingyap bat ka jingem kilong ha ka bor uthlet but kita ki ba iet you ken bam you so jong u ktien ke jong blai kong ka jing em but ka jing yap ki shong ha ka bor uthlet dan shibon ki brew kam tam ki riu purthai ki bam par yo ya ka jing shai na ka ktien ke jong blai ki ju pendon kam ni ka kentien but ki ju ong ka ri ka ktien ka ba yo ai ila bangin kren kat bangimon henry kam long kum ta kat kum ka jing shisha ka ktien ka de ka jing ai ka ba krpang ka ba blai u ai yangi ki breu ka jing a per ha pedeng jongi ki breu bat kimrat ka de ha ka ni keng bangila ya ka ban kren kat ba kimrat kimla ban kren kimrat kila tang ya ka ban pa Henry om ya gaban kren. Kata kari gajing per. Kata kari gajing long kerpang gajang ubrio. Bad ki pat gajing tau. Bad ngilaru ban ong ba gajing seriem gajang ubrio badu blay. Kadairu ha kaktien. Namar ublay Ukraine. Ublay ubat hau yang abad ya pi. Ubat penla yang abad ya pi ban kren. Ulongru ublay ubat kren. Afin puli ka ktien ka jong blai ka ong kat kum Yohanes kal nong baning kong kat khat ka baning kong ha ka baning kong ladan uktien baruta uktien ulalong baru blai baruta uktien ulang blai ka wei pa ka kerteng ka jong Jisu ka kerteng ka jong Jisu Christ kat kum jing pan pau kal nong ka ba khat khandai ka khat ka ba khat lai ka kerteng ka jong ula khat uktien tinginya puli ban pen scam yak e ga bang ong yepi jing pen pau ga long ga khat khandai ka khat ka ba khat lai ka tien ga jong blai ka ong kup ne bat la pen kup ye u da ga jan kup ya ka bala we ha ga snam bala khat ye ka kerteng jong u ktien jong blai ka we pa ka kerteng ga jong Jisu ka long u ktien jong blai Tenga kwa ia pi ba pensot ho ba ubriu udon ye gajing sriem ba du blai ha ka ktien ai go yo blai ba blai ai ngi gajing penla ban kren
kamdei ka bangi shulahi bat kamdei ka bangi shuyohi henry ka dei ka jing ai ka bakerpang ka jing pelong kerpang ka jong blai yang abat yapi ki breu ki jing thau ki bakerpang ki jongu tiang akwa ia ka ban pinken mau ha ka ban ningkong jong ka ni ka jing hikai bakadon ka bor ha ka ktien ka bangi kren wanum klet bu blai ru thau ia ka perthai ia ka beneng ka kendo ia ki ek bangi la ban yo I bat ia ki ek bangi mla ban yo iru da ka ktien Kaktian ke jong blai ka ang bu blai lo penlong iki baro dai kaktian. But ngakwa ia pi ba pen sngot ho. Bagadon ka bor ha kaktian. Tang na ka daw banga ong henrei namar ba kaktian ke jong blai ru kala pen scam ya kata. La dingi kren ya kaktian jong ka jingem. Ngin yo ya ka jingem. La dingi kren ya kaktian jong ka jingyap. Ngin yo ya ka jingyap. Kadon ka bor ha kaktian ka bangi kren. Lesi pila abanong. Kumno ngala kren. Henry ngam shim la yo pediang ya kata ka kren. Ngam shim la yo I ka bor jong ka ktien. Dan shibon ki breu ki bala randian no ha ka bede bad ka jinget. Halor ka bor jong ka ktien. Lani utliet ubangi kren. Naga daw ba kim shim la yo I ya ka ega ba ki kren. Halor jong ka ni ka bentang akwa ya ka ban pensyai pi. Kidon artli ki ega ba piran ka man sngot ho. Kabaningkong kaktien lapanya seriem ru baru sembai. Kat kumu Matias kal nong bakat lai uji sukres u ai nuksa syapang kaktien kumu sembai ubala bet haga kendo. Kadungon na pedang jong pila jio I unong rap bu bet mentaga sengi bu yo ot no mentaga sengi. Abi bet pihaban up ya gapor. Ban yo ban ket yu so jong kata ka pila bet. Haka beri ba kaktien ru. Dar pikran ya kaktien jong ka jingyap. Lesi pim yo ya ka jingyap mentah-mentahi. Henry ka jingyap kan sawan. Anda kala day ka por. Ka ayom jong ka. Haka pikran ya ka jingyam. Ka jingyam kan wan. Anda la day ka por. Ka ayom jong ka. Jadi nak tak daw ngi hap dan husiar ya ke ka bangi kren. Dan shibon ki break ki ba penrem ya lade. Ki ba kren ki ktien ki bam sngotenat ya lade. Badam tang ya lade ka don ki break ki ba kren ban penrem ya ki wairu. Akwa ban pensot ho bagadan ga bor ha ga ktien. Dan shibon ki kme ki pa ki ba penrem ya ki khon. Ki ba sen ki khon de ki mrat. Ki kso. Kadengim, kasri, kum kita ki. Kim shimla poi perkat bagata kaktien bagi kren, kan sawan urlong sisa, hakita ki ba kiki kren, kam tam kita ki ba kiki Tadai na kata daw ngakwa ia pi ba pensong tho, karan ga bor hagaktien ka bangi kren. Wadu Jesu Kristus ong ini kagentien, unu banget, badu ba ong. Yauni ulomba tulong balarat no unlong ken ubalarat da shisha uji sukres ong unu banget badu baong kajing ong kabumot kajing kren kajing pendon kam do ni uthleh namar kajinget klem kajing kren kamlong kajinget kabapura kajinget klem kajing pla kamlong kajinget kabapura. Kalong thikum ketu kesuloi. Kabadon yagi kuli hapo. Ubau nong lin siat marat ulit ceklau. Henry kamper baudon laudon yakata kesuloi. Henry lada siat bad penmi yagi tagi bakhor ki kuli badan hagata kesuloi. Kanom la banle Tekum taru kajinget kajonga bar jongpi. Kabangila yo pediang lingba ka jingyo sngoy ka ktien ka jong blai ka don ha ka donot ka jangi henrei lemdangi pla lemdangi kren ka nom urlong te ka baning ko nga kwa pipin kan ma ba ka ktien ka long ko musambay ya ka ka ba pibet ha ka ayom jong ka pensa yo ban ot ka ba ar pat ka nga kwa pen skot ho habide bat kane kata ka long ka ktien na ka benta
kajing seisok ke bapura kadon kam ya kajing tre rengkat baru mensim bakhot dan pikiran ya ketien jong kajing em kanget skam mensim bakhot unya tre rengkat bat pi dan pikiran ya ketien jong kajing yap lesi mensim baman unya tre rengkat bat pi nama kat kum ketien ka jong blai fi yu how Genesis kala nong ka benengkong what haba blai upenlong ya ka perthai ketien ka jong blai ka ong ba mensim bakhot ulakhi halor kislaom mensim bakhot ukhi nimtep hadu kat nuslam ukhi henre mensim bakhot ulakhi halor kislaom bergaktien ke jong blai kong hadin jong ka tau blai ulakren bau blai ulakren la penlong ya ka perthai ka ba itnat kumni kum bagalong mentah kapan i bau mensim bakhot bat gaktien don kam ban ya trai rengkat banyu i ya ka bor jong gaktien ka bashisha tena ka benta ka jing penemru hatu pila jumudur ya kini gawai bangi yo ya ka jing penem ha ka nu ka rukom ni yo ya ka jing penem om tang ha ka basyunget henre ha bala pen kendo yang i do mensim bakhot habang yo sngo ya ka jing lap gospel ni pediang ya ka ta gaktien ha ka donot ka jangi andang ila pediang ya ta gaktien ha ka donot ka jangi ngiron kamban play ke ege bangila pediang ngiron kamban play ke ege bangila nget lem kum ta ka jing penem kanum la ban wan ha ka jing em jongi ban pen shisha ke ta nga kwa ye pi bu pin pai na ka tien ga jong blai stish kno rom gal nong ba shipo ga khat ka ba shipo ka ong ye ga ta na ba don shibon ki bre ki baklet ye ka de ye ka bor jong ka tien ka bor jong ka jing kren ka bor jong ka jing pla Gaktien ka jong blai ka ong kat kom stish kno rom ka long ba shipo ka khat ka ba shipo nomor da ka donot ken yu breu nget ya ka ban yo ya ka hok ba da ka shintur ken ba plashna ya ka ban yo ka jing penem Gaktien ka jong blai ka ong da ka donot u breu nget ba da ka shintur u pla ban yo ya ka jing penem hatu pi yu i ya ka bor jong uthlit hadu pila banyu i ga bor jong ka ktien habang yo ya ga jing penkendo na mensim bakhon barabang inget ya ga ktien jong ga jing elap ngi pla ban ngi kren ya ga ta ka jing mi nang ta kalong bangin lait im na ga jing yap ka bashir kai ka jing yap ba bam jugut tade na ta ga daw la da na pdeng jong pi pila long ki kristan pi ong nget re pimpat shimla plapat ya ga ta ga ba pinget Naka donot ka jongpi. Nga harta tien ba pila yo ika jing penem. Maka tien ka jong blai kong ubreu udon kamban nget bat ban pelaru komjo. Kata kari ka banding kong ha beri bergani ka jing ikai syapang ka ktien. Ka banding kong kadon ka bor ha ka ktien. Ka benta ka baar na ka benta ka jing ikai. Akwa ban penket mau ya pi. Bagaktien ka jong blai ka ong on thau ya ga jing janai jongi nagaktien ka bangi kren on thau ya ga jing san lani ga jing janai jongi nagaktien ka bangi kren onom la ya ka banyo bangi long ki bri ki ba janai nagadao bangi tip shibon ki jing tip syapang kaktien ka jong blai henrei kumnong iem kat kum kaktien ka jong blai Berkata ke jing im ke jengi ke baman lagasngi lapin shisha lapin scam dagaktien ke bangi kren syaki para breo syaki breo ke badan lang hasna jongi lapan long shipara kalapan long ke jingi dei ki kemegi pabri ki khon kalapan long ke jingi dei shitnga kalapan long ke jingi dei para banget ya ke jing janai on tho daga jing janai jong kaktien Sengap kan pulih fi nak tien ka jong blai Jacob kal nong ba lai ka khat ka ba ar hadu ka ban rio namar haba bun ki e jing jing thut baro lada unu nuru jing thut ha ka tien uni ulong ubre ubajanai ubala ban sin shar ye ka medru baro ka wei hatu pila ju perkhat syapang gani ka khat bible bagaktian ka jong blai ka ong ubre ubala ya ka ban Sinshar, yauthlit,
ubriu ubala banom jintut hagaktien la nyoken bolong ubriu ubajanai angit skampi menjur bat ngala dengan ong bo blay ulong ubajanai ngilong ki briu idon shibun ke jing telat idon shibun ke jing duna hinrei ublay ulong ubajanai ublay ulong ubakhot hagaktien hagabedai bat ka jingla ban kren ngila ban punya seriem baru blay henrei hakajing edai bat ka jinglong janai jong ka rukom kren ublay uklam tre ban punya seriem yala dia bat nga bat pi lafin pule kitab jingkeng kelong ba arfulai gad khat ka ba khat khandai ublay umlong ubriu ba un thok lani un syukur lani ukhon ubriu ba un kelaga ba mot aktien ka jong blay ka ong ba ublay hi ukran ye gani ka kentien shimla punya seriem yala dia bat ngi hage bedai bat ka jing pendon kam yo ni uthlit namar ubriu bun sin uthok usyukur ulamler ukelaktien Andrei ublay shimla longkom ta tadena ta daw hagadi gisngi ga bamenta ako ayapi wa pinken mau syapang kani namar wala dang long ki bajanai ublay ukhot pat yingi sya ka jinglong ka bajanai tapi kwa ban tip syapang ka jinglong bajanai kamdei ka jingla ban lech ka jingiseng man lagatiyo kamdei ka jingla ya ga banyalap ya ga ktien ka jong blay man lagatiyo re ka jingla ban nomjin thut ha ka rukom kren yaki para brio haman lagasngi ni yo blay ulong uba khot uba bed uba janai hagaktien ublay umju kelaktien yak ega ba ublay ukran yak tau pendap abang apuson yak ni ka jinghikai akan mau ban perkhat chapang ka jingadai ka jong ublay baru brio ublay la thau yu brio ulabu yu Adam bat ke haga kper iden baru blay ula ai ke hukum ke beningkong haga bulong lada men bam yu ni usok ubah pedeng jong ke kper usok jong ke jing tip yu ubah bar ke besnia men yap bat men yap da shisha ublay ukran ye ke kentien baru syaitan habau tip bau blay ula bu yakum ke hukum la shim ke kabu ye kaban penshoy yo breu yaktien ke jong blay ka ong hakawai ke sngi ka kala yakran baru syaitan perhakata ka jing yakran usaitan ulala ye kaban job ya ka lingba ki bujsianti ke jong iktien ki basyukor ke jong hagaba khadu ka kala kumbam yo tau so ya ka bau blay ula mana Beram tang baga bam ya lade. Aktien ke jong blay ka ong kala lit ruban ai ya lau tengah. Bat uru ula bam ya ni usok. Haga bau blay ula daban mana. Bakambit setia bakin bam. Hadian bakila bam ya ni usok aktien ke jong blay ka ong kala pli ka khmat ka jengki bakila yu i ka jingleng khut. Kila yu i bakila do no ya kita ka buram. Ka bau blay ula penkup haga jing ka jongki. Hadian jong kata ublay lawan ya kaban wadiu Adam. Pada Bible kaya thu bau ublay anda ula yu i ula syam bau Adam ula le palat. Ula le persyai ke hukum ke jong. Wala dang isu thu bau ublay u id yu Adam. Wala dang isu thu bau ublay ulong ke jing id. Umman baka wairu ke mensiam kan jat ban ngangit skam. Kampen subha yu blay bakal jingtem kan wan hau brio naga daw jong kata gawai ke pop. Hre naga daw bo blay ulong uba khoj ya gaktien. Ulong uba bet ya gaktien. Shim la penkelai gaktien. Ya ke ei ke ba Ukran ya ke tahu pendap. Wala daga penpang ya ke download ke jongu. Wala daga penmong ya ke download ke jongu. Ka jingtem kalawan hau Adam ka bat ka kendau barokawai. Balai baka jingtem kawan naga dabo blay shim la kelaktien ublay
ulabat ya ke ke Ukraine lada dei manga ke jaka ke jong blai lesing ala banong nga syukran kai ngala banong yu soi tahan nga syukran kai kim dan kam ban yap kam tam li lei lada tip ya ke we mana ke dau jong ke pop ubleu haban shim ya ke jinglong do ke jinglong brio hagawai ke singi ban yap halo ke ding pena ko mumrau na ke benta jong ke ta ke pop ke brio le tada dei mangale sing la banong mlelei ke pop ke berit mlelei nga syukran kai mlelei ke tang ke pop ke so lani ke pop tu so lani kam dei ke fault ke jong syaitan butu lawan ban syukur henrei ublei umlong kumta ya ke ublei Ukraine ya ke tahu pendap kani ke pen ke jinglong janai ke jong ublei ke jinglong khot ke jong ublei haga ktien ke Ukraine tadi na ta daw nga kwa ye pi pin ken mau ye ke jingi kai ba ke bang Ukraine na kermiang sentur ke jongi ngiron kam ban kli ye lede hato kadai ho oit but amen lani kadon ke jing syukur hangta lani kadon kajing lam ler hangta lani kadon kajing bom pendap ya kajing kular tadi nak tak daw yo ya kajing hikai tapi kwa ban long ki berjanai ai ba gaktien ke pikran kan long sisa gaktien ke dondor bad ya ke pikular yeno compare ki beritam pen pendap ya ke pikran ko mga ong epi mena wadu blero msula penjesri yang baru brio rengangit skam lemagani ke jingi kai wala rengim long ki berjanai kinya be sya ke jing janai kabenta ke belai ke bang kwa ye pi penyo na ke jingi kai kata kelong ublei unsa pan jingken na ke ktien ke bang ikren wanom perkhat bang ikren ladap ban kren lakut ket ma baga jingem ha ke perthai ke long tang shipor kajing em ke bom jukut kandai badu try berhak kita kesengi ke banginya syam badu try kandon kajing ainong ya kikam ki bangile bon siri perkat tang ya kikam ki bakrau ki bangila banle nah kajing syakri blai bat hakikam ki jam ki bangila banle na kijing ai ke bakerpang ke bleu ai riken mau ke ni gawairu wat ke ktien ke bangi kren ru hagawai kisngi ngin hab ban ajing ken hakmat jong blai filaban puli gani Matias kalnong ke bakat ar kat ke balai pun rio ktien ke jong blai ong uji sukres hiwang hinreng ong api ba ye ke ktien thala baro ye ke baki brekin kren ken ya ajing ken chapang kata kasngi bishar ke ktien thala baro ki ba ubriu kren ngin hab ban ajing ken Iktien ke pikran ye kiwe, iktien ke penmong ye kiwe, iktien ke pensosi ye kiwe. Hagawai kisngi pen habban ajing ken, ngin habban ajing ken hakmat jong blai. Ken ma baga proverb ke kren shibon syapang uni utelit ko mga ong ipi nak hagaban ningkong. Iktien ke jong blai ko ong proverb kalong ke bakat lai ke dekat ke balai. Denginya pet kendiat syapang utelit naga kitab proverb ko mga ong pimena shibon ke jinghi kai naga kitab proverb ko bashi spasan potli kitho bet tang syapang uthlit timentanginya pet proverb kelenong ke bakhatlai ke dekat ke balai utau besum sumari laga shentur uri laga jingem henre bo plewang yala kirmiang shentur unyo ya ke jingjot Ktien ke jong blai kong utau besumar ya kermiang shentur uri ya laga jingem. Hatu piri ya laga jingem. Hatu pi la ya gaban ong ba pi sumar si saya lede. Lara pim sumar ya utlit. Ngala ban ong pim sim sumar ya lede. Tengin pecishu ke ktien ke jong blai kong. Proverb kelenong ke ba shipo ke dekat ke ba kat kendai. Hakajing buon ki ktien om judu kajing ringkang henry utau bakang ye germiang shentur
ule start. Haga jing buon ki kentien. Kadon ka jing ringkang ong ka kentien ka jong blame. Padene ta kadau kadon ka jing start na ga proverb ka ba ai jing hikai ka bahai ngi bingin kambun ban sngap ban ya ka ba kren. Larang yim nang ban kren ka bahai ngi bingin sngap. Ubreu ba sngap ong ka proverb wala daw de ubreu ba bit lanyo yu ba ulang ubreu ba start. Kata ka diga jing start ka ba proverb ka ai. Kadon ka por ka bahaga jing bitar. Ngikum kren ya ka bam day ban kren. Dene ta daw ka tien ka jong blake ong bitar hinre war lepop. Hagan ukur kom ubreu lepop hadin jong ka jing bitar. Dai haba ubreu nang bante lakam la bante lakam yaut lej. Habang ikren ki kentien jong ka jing tem. Ikren ki kentien ki basniu. Kalaban long yela dia, kalaban long ye kiwai. Kata ka jing kren hagawi ka singi ngin haban ai jing ken. Dan shibon ki bre ki bam perkhat ba nauni usle jo bangi kren kalaban ai jing im ya nore. Kenya puli ka por proverb kalong ka khatsan ka khat ka basaw. Khtien ka jong blai ka usle jo ba khya ulong udieng ka jing im re ka jing mutlap ha u ka long ka ba penjat mensim. Usle jo la ban pen khya badula ban penjat. Lada fikran ye kentien jong ka jing ai mensim phim tip bautu breu ba yo ye kentien jong ka jing ai mensim na pi un yo ye ka jing im ha ka jaka ba un yap ka jing kali kalong larangi penan kam baklayu thlet lada ubreu uba shash ko ri ka kentien ka bangi kren u yo ye ka jing yap ha ka jaka jong ka jing im hatu nginam haban ai jing kenya khmat jong blai ubleu nyo ko ri ka wei ba ka mensim ka kentien ka jong blai ka ong wanam long jing thut Larangi long jing thut wat ye ibret ru ya komu tau breu ong ka tien ka jong blai ka bha pante do mau terlihat bat ban bret ru sheduriau ba krani gri kentien ka pen i ka jing bitar ka jong blai na ka benda gita gi balong mau jing thut ye kiwe habu breu late yu do mau terlihat la bret yu shekaduriau kabamut bau ni umau un bat sa yu ni ubreu shatrai jong geduriau un umper kabamut bau blai kwa ban iru tang ye kemet ke baper hasla jong geduriau hadu kata ga jing bitar ga jong blai ki ye kita gi belong mau jing thut ye ki wei wanam klet ga ni ga jing kai ken mau ga tien ga jong blai kong ubreu ubam jing thut ha ga tien ulong ken ubreu ba janai ki tien ga bangi kren ki long kum ki atiar de ga daw isaya ga long basan pusau ka ha ga khat ga khat nyo ka kren ji ga kentien dengan puli ga ga por ket kum isaya ga long basan pusau ga khat ga khat nyo ka tien ga jong blai ka ong kum ni kitiar baro bala thau persha ye pha kano mentoy ba je uthliet baro ubayang persha ye pha ha ga jing bishar Pan penrem kani kalong ka benta ki shakri utrai bat ka hok chongki ka bananga ong utrai hani ka ktien ka jong ka kren chapang ka jinga da ka kirpang ka jong blai ye ki shakri ka jong la fikren ye ki bre ka jong blai ki khon ka jong blai lese kata ka fikren ka balong ka basniu bat ka jingtem kanom treka maki namaru blai ya da bul sumari ki ka jing ma kalong na ka benta jong phi ki nong kren da shisha bleu ya dau suma lagi khon ga jungu din trau Jesus Christ hikai wong wanam tem ge batem hendrai ker khui ge batem ne pi kapani ba ga jing tem jong ki breu na ga benda gi khon ge jong blai ki breu ge jong blai kanam la ban tri kam ma don ge jing da ga kerpang ka jong blai na ga benta jong ki hendrai ga jing kli kolong yo ba mangi ki breu ge jong blai ngimnang ya ka ban sumar ya uni uthlet yo ba mangi ngilong kinong kren ga jing kli kolong ka kum kanu ga jing ken ngin ay khmat jong blai ha ga ga singi jong ga jing bishar bar ka ba khadu ga banga kwa ya ga ban ay pi ya ga ni ga jing ha ga ni ga jing kai ta shwa ka tanga kwa ya ban ay pi setang ga ga khat ka ba sngop tanat ga banga da kwa ban puli pi proverb ka lang ga ba khat riu ga khat ga ba ar pusau iktien ki ba bang ki long kum ga riu ngap ki ba thang ya ga man sim bat ga jing khia ya gi shieng Kiktian ke babang, kilong kum keriu ngap. Tiga kwa ye ke bapin yo ye ke gajing kai. Bakum ki khon ke jong blai. Ai ban nak remiang sentur gajing. Ken long shisha kiktian, ki ba jali je ki ba thiang, ki ban yo, ki ban long jing ker khu ye ki wei. Parang it's kam ubleun ai gajing e nak benta jongi bangin le ye kata.
Ngim don kaman kuslai kai ke bagi kren ngi re mangi don kaman kuslai kumnong ngi kren ngi breu. Ka ba khadu ka ba ngakwa ban pen phai bi ha gibri bagani ga jingi kai kita kalong bu blai un pun ksan lani on pun ram yangi naga ktien ka bangi kren. Atias kalong ka ba khat ar gad khat ka ba khat lai punyo. Nabat na ki ktien jo me on pun ksan yame bad na ki ktien jo me on pun ram yame. Ktien ga jong blai ong na ki ktien ki jongi hi on pun ksan yangi but on pun ram ru yangi. Tadena ga daw akwa ia ka ba pin so hakani ka benta. Ka Yesus Kristus su ai ga jing maham. Bayo bangi perkhat balapun kesan yangi tang dau blai hendrai ladangi metre rengkat baru blai haga bangin pan blai ga jingai kumno ngin em ga jing em ka kwa ban ong yepi ina ban du ru ya ga ta ga jing pun kesan ka ba blai ula pun kesan yangi ka tien ga jong blai ka ong Matias ka long ba san ga khat ka ba arfu ar sngap gini kintien ga ba Jesus Christ hiu ong lada ong na kiway pat kibriu lesingi laban ong kidai tang kibriu kani gari kentien jong kenrat jong i unong penem u Jesus Christ ubangi mane bangi syakri bangi inget kani gari kentien ke jong Matias kalnang besan kedkhat ke arfu ar renga ong api ba unu nuru ubad skobi tari parlok jong klemnya kandai u panha ba gajing bisar unu nuru uban khot yu parlok jong raka kandai u panha ba gajing bisar ba ununu uban khod yu me ba mutlap runar kandai u ban hap haga dujok ding kani kalong ga jing maham ka bana unong penem jongi hi u Jesus Christ ukran ni kentien u Jesus Christ ong lara ununu breu ong yu weipat u breu raka kani kentien raka ka mut ki kentien ki penram ki kentien kumbangi ong shiteng kle u breu beduna ga jemut jeperkhat kani ka kentien ka ba kren pen mong lani pen sngow si ka ba kta e jing sngow jong ki wei u Jesus Christ ong ka don ga jing ma na ka benda ga dujok ka pen iba ngim dei ban shim sting ya ka ktien ka mangi kren ha ka ba pen kot ga ni ga jing kai nga kwa ai pi ba pen ken mau na don wei u breu jong blai u ba kerteng Isaya u ni u breu jong blai ulong u breu uba syarham na ke benda ke kam ke jong blai baru lek ye ke ban yat ho lupa bat ban yalap ye ke hok bat ke pop jong ki breu keleng bat bon sien uju penan kam ini gentien kordit puli ke lenong ke bening kong syakmat fini i ke gentien reha ke wei ke sngi ha ke lenong ke ban rio Kaktien ke jong blai kong wisaya ulayu i ke jing i pau bat ulayu i u blai bat kini ki serap kila irwai syapang ke jing khoj ke jong blai boleh skau ke jing rwai ke skau tiang ke bang uba khoj kani ke kentien jong ki angel ke buram ke badap ki jankup ki simpiar ke jong ke badap ya ke temple baru ke wei ke jing rwai ke jing ro jong ki angel klem sange uba khoj ndau Isaya le i ke jing khoj ke jong blai yu i ke jing janai ke jong blai Isaya wong gumno pitep wong kordet jangau batinget kirmiang sentur kordet jangau batinget kirmiang sentur namar haba yu i ke jing khoj ke jong blai yu i ke jing bom khoj la jong haba umpat yu i yu blai udang yu i tang ki breu udang inu jor udang perkhat bakini ki breu ki long ki batinget tam Re undala phai shu blai i u blai undala idu jor baru blai usyam ulong ubreu batinget tam barkaktien ka jong blai ka ong ula yam akhmat jong blai long kordet jang ubreu batinget kirmiang sentur hadien jong gade anget scam gade naga daw jong kamen siam ka pendret ka jong Isaya blai ula hukum yu angel ya ka ban ra yu rengadeng ubalar hem ban pen khoj ye kirmiang sentur ka jong Isaya Aingo yu blai bu blai long badap de ke jing e bat ke jing isnai wat apreng ke jing tlot bat ke jing duna ke jong Isaya hande ondau la yu i ke jing duna la jong habula pendret ye la de hakmat ke jing khoj ke jong blai u blai shim la eno ula pen khoj ke miang sentor ke jong akwa ia ke ban keli phi ke ni ke sngi
Kanu na pedeng jong pi sngo yela de pilong ki bre ki bela janai hau thalet. Lani pi sngo ba pilong ki bre ki ba kordet namar kirmiang sentur jong pi ki long ki ba tinget ki bam khoj ki bam bej ki ba dap tang de ki jingkular ki bam shimala ban pendap ki ba dap tang de ki jing syukur bat ki ba dap tang de ki ngala banong kum ki kum ba kaktien ke jong blai kong ka bi jong senpo ka ba pen mong ki we ka ba pen yap ki we ka ba pen sni we ki we kitien si ki kitien thala ki mi na kirmiang sentur ke jong pi daga long kum ta kirmau bangi don yu blai ubala ban map ublay ubadap daga jing ublay ubala ia kaman pun khoj kombo le yu Isaiah ublay la ban le Isaiah haga testament gabaram kanutam haga testament gabat thmai haga baka buram kalong kham khrau pat ka jing isnai ka ublay la pun paw leng baga jing how Jesus Christ haga ni ka khilmat ka bamenta wanum long tang kinong ngap ya ga jing hikai Lala pisngau halade ba kani ka khubor ka long la ke banta jong pi pisngau halade ba uthle jong pi long ba khoj phimdan kam ya ka ban le chikino kino ki breo ru kim long ki ba janai ba phinam la ban i ga jing janai jong ki ba phinam la ru ban i ga jiduna jong la jong la rafini nu jori la de bat ki wai pat ki breo hinre yenu jori la de ba ru blai yenu jori la de ba ga jing khoj ka jong blai Kwa hagni ka klip mat ka bamenta phin le khmat jong blai pendre jel dia khmat jong blai u Jacob ong naga ju garmiang center kan mi ka jingtem pat kan mi ru ka jingkurku kata ka bamla banlong naga ju garmiang center ngin ro yu blai ngin mani yu blai pan naga ju garmiang center ngi kren ni ka ktien ka bamdei ka ktien ka bathala kata ka bamla banlong u blai u ai ngi tang ko garmiang center Giron kaman pentikna panakan ni kermiang sentur kan mi ka umpolio jong ka jingem kan mi ka kentien jong ka jing penkia kan mi ka kentien jong ka jingkerku wada kan ni ka klip madru ngakwa ban kren ni ka kentien jong ka jingkerku na ka benda jong pikin ong ngap ya ka khubor karon ka bor ka ktien wada ba pisha skor ya ka jing hikai la pisngo haladi ba pidon kam ya ka ktien jong ka jingem ngakwa ban yethu ya pi uji sukres wan ban ai ka jingem na ka benda jong pi pala pinget pi pediang ha ka download ka jong pi ya uji sukres ka jingem kan long ha ka jingem ka jong pi pimdan kam ban penrem ya lade pimdan kam ban ong ya lade ka bhai nga bangan yap no na mo bleu la boy pi ka perthai rengkat ba ka jing thumu kan ma bo bleu dan ka jing thumu ka ba kerpang hadu kata-kata na ka benda jong pi ha ka ni ka por tungil le ka ngin duai lang hakmat jong blai kum bangilong ngin wana khmat jong par nga ngets kem ka snam ga jong bodu min sim khoj un pen khoj e kirmiang center bat un pen janairu e ke nya lenti ke jing nang ni sa khmat tungin duai lang ni ka por a try bling aingo emena ke banta ni ka ktien banga ngets kem go try ke ni ka ktien ga wan ga khat isnai ga jome me kwa engi bangin long kiba janai wala dang yim shimla long kiba janai henre ableng apan na me ga bor ba ga jinga e bangin la ban san ha ka rukom pendon kam yu thliet ha ka manla ga singi jong ga jingem Truan laga benta jong ka jingbom janai jongi tupen khoj no mame daga snam badumen sim khoj jome daga ktien ga ba em ga jome gi punret jela de kum ngilong panginget skema blame and ai ka jinga e par nga kren ru ga ktien jong ga jingir khu naga benta jong baro ki bri ga basngap ga de ga jingi kai ai kan long kum sumbai nga kren ga jing pen khia but ai ga download ga jingi kan long ga khndo ga ba ka jing pen khia kan jalong ha ga por bar ka ayom ga jome hi nga kren ga jingir khu naga benta jong ki way pi way haga ni ke khlemat haga kerteng ke jong Jesus Christ nga dwai ban nga pan kini baro amen toblen ker khu pi ngin si sham pa ka ke por nganget ba uble ula ker khu pi lemba ka jing ero ka jing mani mat lemba jong ka ktin ka jong ble uble nang ya ker khu pi nang ya tengi ka ban page ka ni ka YouTube program jong ka United Christian Faith Apostolic Church uble ker khu pi amen